pasien pat ngeperiang song bahabat ngai kubelai kamtam ik perlok jenga parok ki belalong kinong page kinong support ba yo ni channel jengi tekan ka por ba clip mat ka bamenta nakwa bengile ka we topik ka kalong sepang ka jingi tu khana la ne ka story ka badon halendat jong ka jing ruai ka bang das ngot tenat ban ruai ka kamtam haki por ha ka ba nia kendo ya ka jing ka jing tenju la ne kita ka jing pai ling la ne ka jing ya khlan ha pedeng ka jing ya de jengi bat ki parlok la ne hakan ugun benta jing jong jing im kujongi kata jing ruai badon haka kot jing ruai ke HB number aspa sampun riu bat aspa andri pulai nak ba khamrim kajing ruai ka bakerteng jisu long ulong bakordor jisu long ulong bakordor sha jisu ngayai pai ngala sukban yo lambaro sha ublei hajing duai ya kan jing ruai la tho da Joseph Scriven ubreu balai kendo sibon kejing tenju bat kejing snosi kejing im kejong u badai nagari Ireland Joseph Scriven long balakha ya hakawe ni kilong gieng ka baru spa bat ka balong ru ka long gieng ka ba mane bat ka banget yu blai ba im bat ka sisa hakas nam sejar praspa khat khandai ha Northern Sea Patrick jong kari Ireland bat ola pendam ya kejing pule jong hakawe ni college ka bakerteng ka Trinity College hakanong ba Dublin kumba wan kalong gieng long sam kababit kababiang bat kaba tip breu tip blai long ba jing im jong Scriven ru kalong jing im kaba sok kaba sain kaba dak babiang na dong syadong henrai de hakas nam sejar praspa sapusau long ba Scriven ulas sedang ban mat ye kita jing tenju jing susi ketang jing im kujong hakaba sisngi shwa bon pendap ye jing ya tho song kurim kujong bat ketak samlah kaba ma ula ik thap ben sim ya ka long ba ulo badum besar kai lawan bantap ya kejing im kejong hakaba kat ba kataka samla kejong long ba kadang syong halor jong kulai ban kam mi kawai kawa na siliang siliang henrai snubok long ba kalahap na jrong jong ta kulai sapo jong takawa bat kala ngam jelop bat yap hapo jong takawa nomor kejing kit ke bakhia bat kejing smosi ke bakraw long ba Scriven ulami no nakari Ireland hakas nam sejar praspa sapusan bat banlek syong no sa Canada hakaba ulah syong hakawe niki jaka kaba kerteng ke Port Hope Ontario hawa ulah syong Canada laong ba Joseph Scriven ulah IT la jong jing im nakabenta ban sakri ya ublay bat haba ulah don option senam laong ba Joseph Scriven ulah im la de kumuta ubreu ubaduk hakaba ulah dilut baro kijing don jing em jong bat ulah ai sekitu ki badon kam ya jing yarap bat kamjuro long ba ulalong unong yalap ba sitraham haki sinong kita la ne kijing ya senglang bat ulalong ru kum unong hikai haki babun kiskur jong kabalang haki tu kipo om takata hanrei long ru ba lalong kum ta unong yarap ban lek penthok ding ya kitu ki riu kan thai la ne ki breu ki badon jingpang jing sitom ki bom don pisa nakabenta ban thit ding yap nangta laong ba den siposnam kejing klat no jong ta kasamla kabaning kong kejong laong ba Scriven ula syok jing ik bat yalang samla saya ka wepat ka breu ka bakerteng ka Elisa Rocks ka balong ka para kejong Robert Lampots penggeli bat hang taru laong ba sesien pat ulamat ni kejing snosi ka bakraw hakaba hadien ba uladap ban ya penbek ya kejing ya thok song kurim bat ka Elisa Rocks laong ba makaru kala klat no hadien bakala yo kensan ya kejing pang pneumonia hakas nam sejar praspa andru pau henre laong wat maha pedeng kita kejing ba kejing tenju ke basir khai ke ba Joseph Scriven ulai kendo henre ulalong ubas kem kejing hau bulai bat dai hakas nam sejar praspa san pusan long ba Joseph Scriven ulah tho ya kejing ruai bat pha sa kemi kejong ke badon hapo ri Ireland kaban longkum kata kajing pentingan nomar bakadon pedang kejing pang kejing sitom Andre long hadin bala penmi ya kejing ruai da uchalas converse hakas nam sejar praspa andri pusan
long bakal long ko weni kijing ruai ke ba kibriu kisau tenat bat ej ban ruai hakelang sodong jong ke pertai badai kasnam sejar praspa prapenriu Joseph Scriben ula khalat no nakani pertai bat long ba ula yo ru yakanam kum uta unong Samaria babha jong ke pot hub city ke bedon hakari Kanada mat kan ni kijing ruai ke jong Joseph Scriben long bakal long kum kata ka jing ruai ke ba ai mensim bat penselur yaki babun kibriu kalang sodong jong pertai tu ai kendu kijing kijing tenju bat kijing smosi ki bakrau ko pen kan mau ru yangi badai tang jisu balong sia ta ulok ubakodor bom ju ino ya kijing im jungi haman kipor baro tiga tung ila pos bakut jong ne khana tela da pismo yo jing mentoy ne kane ka story ke ba on ra pedeng jong phi menta sumha sa share like bat kum ju ro subscribe yu ne channel jungi nak bentar kita bompat subscribe ini channel jungi kenang benginang la man penmi susu kum kini ke video ha ni channel jungi tak ada bung de sempat aku wei ke video ku boleh sibon ni pi bara Jing sup